kuble yafi baro na ka gospel kat kumu Lukas kalanong kaba ar dekat ar puwe terter hadian sitayo habala dap ka por ban orchar yaw khulung la jer kerteng jisu yaw ka kerteng bala ai daw angel shuaban pun yaw haba poi ka sngi bau Joseph bat ka Maria kinle ya ka bala hukum daga ain u Moses bat ban pandap ya gariti jimpun khut kila rayaw khulung sha Jerusalem panaiti yaw ha utrai kumbala tho ha ka ain utrai ko himen ko para bayit pet yakine arngut u Joseph bat ka Maria pat ka jing ya kloi jungki ban kongu ya ublei bat ka ain jong Moses kilo kongu ya ublei namaru la kren lamba u angel ban ai kerteng jisu ya uklung ki kimdon discussion kina mong oh boleh kumne umdon bahai jungi bolong no kongu be baar kilo kongu ya ka ain jong Moses kumba pila I play sung ne homework pideban pulelot ka gospel kat kum Lukas kala nang ba ar pulelot matagasing kila kongu ya oble kila kongu ka ain no jingkus lai nga lungo teng ki para bange jungi bat ki viru mo ban kongu ya ki pulit no problem ban kongu kibe mo khamtam kine ki samla jungi ban kongu ya ki para samla no chikli ban kongu ya ki jihika jong ble ban kongu ya ka ten jong ble ban kongu ya ka jingsen jong ime pa oh right hangne khamtam agane ko por lockdown no ko ban pankan mau ya le de bje phiru haba ngi pule ya ka tin jong ble man ka singa ying ngin pule klam da kali jingkali ngin pule ban ngi pet Maria ba Joseph kila banong o balengin kongo ka ain jong Moses namaru ne o khulung jongi ude uble namar ka Maria kala kan mo ya ka tin jong angel Gabriel no problem kyong ngin kongo ka ain jong Moses bat kila raya ukulum ko long kami long pa bayit kan mo sa ka we uble la ai fi ki kunjum fi onte na bala la de ondang atmen sa ai yang asuangan yap no pet kini arngun kila raya ukulum sya ka temple sya utrai teman ka singi kum ka ing ka sem aba fi duai lang ki kun duai karpang na benda ime pajum fi ngong ya uble tamari uble la ai fi ne ime pajum fi bat mo fi ki mi ki pa ai ti ki kun jum fi sha uble bat ni baro agane ka por jong ka lockdown ngin pule ya ka tin jong uble bat kham tam kongu bat emsngi ya ka tin jong uble baru beliau sakar kuda ingi baru hagar tengpa baru kun baru mensimbo kuat. Tasyairu.